kublai pi baro manga ikeman karbani te nga ai kublai Christmas ka basuk ka bakman ye pi ki pat ba baro pat ka advance new year ru ye pi te hakani ka por nga kwa ban pente be Asia pi ba ka multi purpose society kan penlong ya ka lucky draw ha uni usnam banwan hakalai tarik jong ubanai me te ngas ngau bha ba kerpat ye pi ki pat ba ki ba jusu tenat kum kidi ki judging lekai ba kila ban thet online ha uni unambar dai lai henriu san khandai sau pra iwei pra bat kini ki basa hapo nong steng pat kila ban chu thet offline hang ya po bersat kompleks studio te ki price kilong kumne harum kabaning kong niyo da ka GCB kaba ar niyo da ka Thar kaba Laipat niyo da ka Mahindra pick up kaba Sao niyo da ka Celerio kaba Sun niyo da ka Royal Enfield kaba Henriu pat niyo da ka Yamaha Scooty tenga kerpat ya pi pat ba ki baju jai kersan ya kani ka channel bat ya ka channel mau bena ba pin sa UI hakatu ka live tarik ya ka live stream hang ha ka mau bena channel bat na kerpat ya pi pat ba ba pin ya page hapo ka description jong kani ka channel ba pin UI ya ka live stream ha ka to ka live tarik de tang kini kitten ba khandiat khublei shibon Leer berjajah syahid Kisur bacam yang yosyo kil erbat yang namlanya Hamin sin jonga kishong hasim da jong pi ngan long Kentin jing kmen ba pi